Meghalaya State Skill Development Society MSSDS kabahapo jang ka Labor Department Employment but Skill Development jang ka Sarkar Meghalaya menta ka singi ka pelong ya ka Recruitment Drive ha Mawkyrwat blong kabaha papo ka Southwest Council District hagani ka jingelang sa kiling ba ka jingi benta jang ki lais pangut ki kon samla jang ka district kamtam ki samla bamdan kam dan jam kinongwat kam kibakwa banyo kam ban letre hapo lakajong ka jilla ni shabar jong ka jilla but what shabar jong kri India uba B Maulong IS Deputy Commissioner ka Southwest Council District ulawan bani shimbinta kum kongsan hakani ka jingelang but ban play pat baru yakani ka recruitment drive kiwede kibla don lang hakani ka jingelang ki kintup yakokong M Taryang Administrative Officer ka Meghalaya State Skill Development Society Shillong uba VW Nong Sin ubade u Managing Director but Nong Seng Jongka Gracie and Co Institute of Information Technology Society Mawkyrwat Kokong U Karlingdo Skill Development Officer ka Southwest Council District kabla penya ya ka jingelang but kokong pensuk lang merthong career advisor kabala ai ke jingkran khuble đây cáiตัวทองนี่นับปอชนะน้องเบรนน้องดำแต่พี่สยมอุ้มโนฮัลลอร์กันนี่ก็ recruitment drive กับบุปผลน้องนะmas benar man ada kayak ada jumlah ne ada kita ci jumlah berkat terus buat kam wadam bulan tip sangan kam badam coba di bat hanari rade dia halor kan di housekeeping food and beverage apa ka state ayu India apa India jom ka state tempat di kublai pun tengah MSSDS ru katre beki schemes kom ka PM Vishwa ka Karma scheme ka PM Vikas scheme ka ISBADP scheme nidan ru ki CSR project kum ka Honda Foundation bat ka Satya Foundation lebih kuat bentip company na bentakan ki scheme na markana banganum tu ya ka por pila banya kendo ye kong yuwelin karling do ha office jong e ni don ru ko be jing tmu ban shna ya ka Meghalaya Skills Innovation Hub ha ka ban ai ki training ki ba kham karpang ka bangi khada ktien parang ki niche trades ka ba mot ki training ki ba le se ki bangi hangni ngim patla in shna ya ka ne kat kum ka international standards ka ba kham karpang kat kum ka jing dawa jong ki karkhana ki ba menta but ya kan ni ba pikwa bantip benya pila ban shim ya ki jingkentip na i yuverlin kawai ka banta jong ke MSSDS ba ka ngila ya thumu la bun snem ngila la ban pun urlong ka man chim snem kadai bengila bu iki career advisors menta ki don bat ni kini arwat hang ni ki don i weiru na banta ka Southwest Council ha ka ba kini ki career advisors kiarap ya phi kumnu ban skong thu ka jat kam ayu ba phinjit ani ka jat training ayu ba phinjit ka ya hab ne em kat kum ka jing pulie jong phi ka ya hab ne em kat kum ka jing thu jong phi ka ya hab ne em kat kum ka ta ka jing parkhat pardan jong phi ka long ne em le si la da phi la pas ya ka BA tang ba phimut ban le shubu phimut ban le ya ka robotics te kam ya hab ka long ka mismatch kan la ni phimut ban le ya ka IT kami ha pidon kam ka technical skill ban le ya ka robotics ni ya ka IT na kata kada kin sa hikai ya phi ni kin sa counsel ya phi kin sa advice ya phi hangno phin le kumno phin le kinu ki jaj scheme phila ban avail kinu ki jaj financial assistance ni ki loan ki ba phila ban yo hangno phi de ban le kum ka prime na de kwa ban seng ka kam la jong kum kita ter ki career advisors ki la ban ya ra phi so realize ba ka bon ba kalat bopli ki khna samla menta ki kam ki jam ki bon hagi por gine khna mangi por gine puli mangi por gine wat kam ngam yu i bandan ki opportunity hadu kan ini ki kabu share hadu kan ini
kuma phi yo menta masih kai tang ki jat kam ba la pen yo menta hotel management kedan nursing electrician mechanic nang ta ki ban penyak ki commercial vehicles dan hani bi thok ki mechatronics nam te bang ni ke ei tamba sotho ki kam ki jam be ki kam kali dan nang ta ki be ki heavy vehicle driver nang ta ki kam be ki IT kam computer network IT service tim de tang ki jat kam ki jaka ba pila penyo kam ru ki jaka ba per kumbila kan lamprang mentan I kong masasuk yang ba pila pentri hapo ke state na jong nani pila pentri sabar ke state ba pila pentri sabar juga riru ngapai ka tinggi list jong kiri ba dan hang ni New Zealand Qatar Germany Austria Singapore Japan kumbila ai nuksa I kong masasuk se UAE kini ki lat ba ngatrai mensua ki kena samla ki mio ngat pi ben sim kini ka buksel ba pin penunkam kini ka kabu ba pin la ban yo kam bamdi pin sa ku tang hala hiang la sam la jong tang ha ki kene jing kimi jong phi le tang ha po ka sinong ka thau la jong phia ban ka jingu jupur kha jong phi phia ban long yar na be le ban tre sabar tre ki jat kam ba phim yu I ki ba ki tre ru teng teng ba teng teng ta ju long na du ban sha ba dan hang de service pengadang long video pengadang PD di RDA ngasi lap ba teng teng ilong kilang berat ni ba we tre ka tu bro khai ka tre lu ka tu I ris nyang we ya ba tu jing ris nyang bro si snong ka ris nyang lut I badan banyak taksi ngapi ka masar shelong bade ka sor I badan banyak taksi nya auto ya bot lang itu nya taksi lang nya auto lang teng la sudah surok di taksi sudah ngapi ka ting banyak baik rapido pop polis besar dap ang tu ti ndri nyaban perkhat palat bani kata berkowi pengastenat kadi ke MSSDS kadang sumi sian bat ngaso kadang mi nangkong kadang long kum kidang tare apa bedum mo namar ba ke pas thu kanu galenti bikin nya bakin tip ru ke response ki khna ha tu por kadang sumi MSSDS ngar kun labor department ngadan po bat kum labor commissioner ha tu por ngasi I ka we ka baset ja ngasi I society met ba ki bon ban ki khna samla jungi ki wat kam klumar sini satai bateng teng ki sha shet ki sha I por railway station Jadi syai ke senong bagi baju poi minum satu ke pisah satu ki kot kisla joki hadu dodan balap pasien miki sepen phone chani chatai haru pora nang tre por labor ngak mang la je kren di commission secretary labor hatu ko por mantai la song thai ong ba ni ha ban le e ki khna le si shop kin le tre shabar ki de kin jo khtin choy ka state jongi ndri kin le chano kin jo no ti si por ngala shu ai ta jing mong le si di ki poi kin ngok senong kin le chiki megale house kin report ang tu kin ambang ila poi kan ke senong ngin le chano ngin sa ban no kin ai phone number juki baja iru na po megale house ki la ban track ki